Co-Office Range Forest Officer East and West Khasi Hills Kabahamairang Kalasdang Banle Ting E Bat Shimkia Ban Pentre Kam Yeki An Environment Protection Act Bat Biodiversity Act Ban Penne Pensa Bat Yadai Kame Mariang Kalapulong Kajingkwet Bat Jurip Yeki Jaka Bat Kiktem Rnga Hakitan Jagi Klau Ha So Jarang Bat Pathar Lindang Hakani Ka District Ya Co-Office Range Forest Officer Lesenran Diki Pulit na Mairang Kani ka kinhun Jurip ta shisha kalalap bon tali ki ktem thang Rnga Be-Ain hagite ki kla. Ka jingkhayi bat jingkit Rnga ka bajur bha na kini ki ktem. Yau Rnga bami na kini ki jaka la shalan tu shiki karkhana sha bernihat. Ki Nongthang ka forest ki lay kendu bon ki jingya kun na ki runar khayi tu yau Rnga hakini ki snem balala. Ki officer rangba jong ka forest ki lakarpat iki borshnong panitrei lang da ka bakhanglat ye unu ne kinu ki brew ki bathang Rnga Be-Ain ha ki jaka bat kishnong ba ki pet ki khmi. Kamariang kalasdang ban sempat ye ka perthai na ki jingpen julor pathar ye ki ding ki set bat ki klau ki petap ki lapen kenma.